Ban keren syapang ki belalek no na du ki jingjang hapo kari kasi haki por ki belalek no menshwa kalong ka besyem sitam hadu kata-kata kam tam ban wan ra ki dur ki dar kat kum ka jingye thu khana pateng kabala tho aki kot ki sla te ki long shwa man shwa jongi kumta ha kani ka video mentanga kerpat ye pi sngopha ban snap tang ya ka khana om ban kwa ban pet ye ki dur ki dar nomor kumba galong ka jaban riu jongi ha ki por men shwa kalong badang duna pha ban bu sa jingan mau ye ki dur ki dar habai dai be ki jingja ha po ka rilum khasi jan dia jongi kumta ha kani ka por sngopha snap tang ya ka khana bat ki jingja ki bangan ya thu bat kani ka khana galong ka thma ka ba khadu hapadang ki buriu na ka rilum jan dia bat ki sipai phareng hadin gata ki sayo ban sensyal ban penlong merau ya ka rilum jan dia ka khana ka ong gumne ka kut sutiang ka don ha ka nongkli arut ka wa liteng ka ba ha jan dia hes ya kene ka kut laker baro saudong da ki klau ba ki mauram song ki bajrong ha ki badon shibun ki krem ki kro hapo jongka hapadeng jongkene ka kut ki don katu kat ni ki jaka ki babit ban rep ban riang kumta kalong ga jaka ka babit ya ki ranking white kings di ban syongkut hang ni ha ka por hendai kila ban hangta bun benai klem shifting ya ka bam ka di namar kila ban yo jingkershan da ka barep artat hangta kane ka kut kalong ka wei ne ki ba khampau nam ha ki than sutenga ki ong ha ka por ba ki phareng ki lawan ban job ya ka hima jantia dai hang ne ba ka thma ka ba khadu ka ba jur ka jingyale apdeng ki sipai phareng ber ki jantia layale anong kli bar sutenga dai hang ne ba ka thma ka ba khadu bar ka ba jur ka ba layale ye ki nong kli bar sutenga ki paj manik doloi anda ki laisham ba kimla ban yengele persha ye ki sipai ki shwar jong ka sorkar phareng kila phet yap no na khmat jongki bat ban ledri apo jong kane ka kun ki sipai phareng kimtip ya kane ka jaka kumta kilet ban sintiat ya ki bunsin shisngi na lor ulum nongkli man ba ki let ki kumta ki dariam pher yala de khnang ban pen ya ka jingbun pa jongki hendri ki paj udoloi kila nang yo ya ki ne ki nang ta na po jangka kun ha ka wei ka sngi kala jarang khat bakala lait ka ding ka bajur bha hang ta hapo jong ka kun bat ki sipai kala yo ya ka tedam te kita ki sipai kala hiar da ki kenhun syakata ka jaka bat kila yat ta wiar ya kata ka kut bun sngi namar kim shem lenti satya ban rong syapo ka don tang ka wei ka lenti ka bakhem ka ba upat jong manik kila hiar ban lek tong na ka wa liteng don tang uwei unong khayi jan ubana rembai ubala tip ya kata ka lenti une ujulet syaki barboar hangta bandi ya ki mar ki mata bat ulayate kular ruba unamdi na yathu da lele ru ya ka ne ka jingphet ri jong ke sipai ka rilum jantia haka sarkar lana haki sipai phareng kumta ki sipai anda kila bana werwel badon uta ubriu ubatip ya kane kalat kalenti banrung syapo jong kakun kilawat sitom ya uni orang ba bat endal kila kro bat kila thong pisa sibun ya uni orang ba ulayatu ulaliat lor bat ulalet yalam syaki ya kata ke jaka kane kalong hamar siteng sngi kumta da ka jingyalam ke jong uni orang ba ubabit pisa kisipai soka phareng kila poi ha kane kakun kala don ke jingyale ka bajur hangta bat kila yap khambun ki sipai namar kim jumlien banyele aki jaka khoru khoram bat kim tip ya ki krem ki kro ki badan hangta nadu kata kapor ki sutunga ki khatsin ya uta unong khayi bajlau pisa da ulat tedong umanik doloi ula pedri hapdeng ki siteng wai si ha ka bah khli ka wei ka senrang nang ta ula set bonmut ki sipai ban penyam na khap jong ki slasi bat laong kim syam la yo satya nang no ki wan ha ki khnam hapdeng jongki henrei khaddu kila yo ya ka jingki ki slasi bat kila siat ya bat umanik ulaham na lor kata kasit bat ulayam ki sipai kila mat ya ka khli jong bat kila ledra sya sutenga endai ki nong bot jong usiem kila yo ba usiem ulayam kila mi baro ban penlim ban pendam no ya ki wait kisti akhmat ka sarkar phareng
bat kilapan ya sukno urang ba jongki ulong ti uru ula pendam ya lade hakmat kita kinong jam endala thang ya kamet umanik ka sarkar kalathung pat ya ulong ti ubana ka jaj pala banlong udoloi hapo ka jingsen shar jongka une ulong udoloi ubanengkong balathung da ka sarkar uba arpat udai uyang doloi une ukham imslam bat ula senshar kumbasan pausnem palan nangta ukulu ubanaga jaj sutunga ulalong udoloi endala yap uyang doloi kiong hadu menta anda kadai kapor balung ubenai kadon gejing ut bat gejing snutrim shibon hakata kajaka kane gejing ut kawan mi na kita kidong ban penpau bakadon gejing yap mensau ka bajur hangta hadu menta hagane kajaka loong bakila penlong kajaka banyarap yaryang hagane kajaka kat bangi tip kini kilong kijat kibasat long daloi hapo kasu tengah kita kijat kilong kijat pale sutong sutengah bat muliar kani kalong gajingnya tu balengkat syapang gajingkot bat gajingyo sensyar no kasolka pareng ya karilum jantia hakipuar menswa kat kum gajingnya tu de kilong temen mantemen hakikot kisla kublai shibun